Unong tauan ka Voice of the People's Party na Shillong North uba Adelbert Nongrum ulaong. Bagi kendon ha ka Office Memorandum on Reservation Roster kabla mi ha ka khat sautare ujelleo arja arpulai ka don ka jingïa tyngkhuh bat ki kendon ka Reservation Policy khat khandai spa nyopuar. Ulaong baha ka guideline a quantum of reservation ka Office Memorandum ka play ya ka bha na ka benta ki post kat ba ka resolution khat artare ukalalingkot khat khandai spa nyopuar ka rai ya ka bha halor ki vacancies lani ki jaka bathli ani ko por kumun mi kma ngamla bachu sangam hadin ba ngai ya ni ko order ka ba pass number government of Meghalaya ka bri ka Office Memorandum ka khat sautri ubanai June arjar pulai ngamla bachu sangam nga sodei ba haban highlight ba panpa sha ki pai no song shnong jong ka jala ba kadon yu ni ko en ngilap makajin pangalap bar nasyam yi ta gijing duna ha ko bidei bar kanika quantum of reservation hang nila pau le mani ko om ba ta reservation of post kaban conflict no pat kabai ya tyngkhuh no pat but kanika resolution jong state reservation policy kabari khan artarik January khan khandai no puar tinga sngo bakidi ki artani ki tyngkhuh katkum kanika khan artarik January nai khan khandai spa no puar kadai ka reservation of vacancy ngatrai pa ba pisothu ba ke ega vacancy ke ega post ka pergen mau yang apa hausnam balik ngawanra kum ka adjournment motion mala persya ya kani po assembly halo ka tyngkhuh ka jingdon kata ka conflict hapreng kata ka reservation of post and reservation of vacancy lengam semla yo ban penpau ban pensyai ba namar ka jimbam don ka number tinrei kelayak kepor ban mentang kan community ban ko om ka ban kan penbahano lengi i bastil kan ko government KMDA 2 bar MDA 1 ka di ju but still kidang mislead yo pai ba andeng ong tangkan ni but they may mislead the people or the youth but not me pi haba ngasim ya kani abang saman pule ban wat banya kani ka OM 14 June 23 ngadai ru ban compare ya kani ka Shillong May 2022 ka OM kani ru tinre banga pet banya abisar kini pro artali ngalap baka guideline B4 kanik omba no gap shall be left in completing the roster tinre kat bang apa yani ka OM 14 June 2023 kamdon show ti ngamut 8 jam tinre ngahani ngalapan perkat ngadang perkat muthai na bakla manga tinre nga persangkot balik lembaga central guidelines uk la karan syai ba no gap shall be left in completing the roster kata la kena basai ti abang akran ni ka point number 2 ka preparation of roster preparation of roster kawan ini kolom khaman shai ba ya si bantip kan you are ki on reserve ki thap kumno nata ka khasi jantia kumno ki thap nata i garu kumno ki thap tela da wei la preng jong ki la si shibu ngi shimu nuksa kum khasi jantia ngimla pan thap ki ngimla pan leave blank ngimla pan shui no bershui no untuk kham da pendap Andai katkum kanika OM jongka 2023 ka kalajano andai abang pai pat seka resolution jongka khat artarik January khat khandai spa ni puar kala karan syai pe balada mdon ki candidate ki belum suitable mo ki bala ban ki bamla bakin thep bakata ka badai jong ka benta ka jongki lese garu dan khasi dan on reserve tede ban pendap da manor tinrei abang ala pangasyam bala delete la penjak no ya kali hakani ka OM kharsau June arpu apply kani kadi with a intention da ka jing tamu ka bangam tip ke ibadon shandar what's there behind the scene te ngani scam ba upai ba hi bisar bar government ru kan sim gi kali halor ni ka penta hi mantaran point number 3 kani ka kuma guideline B at para B6 but para D2 kani ka karan syapang ka principle to be followed in preparation of reservation roster but ka para D2 kabakaran ru ka initial preparation of reservation roster
Dia apa compare ya kan ka 14 June 2023 but ya kan ka 10 May 2022 ngai bakasubya ngam bakabyan ngai bakasubya tenrei nginum klet ka sarkar ka ada batha ya baro ke department sisna menshwa ban prepare ya ka ban prepare ha ko bidai ban compile ya data na banta ke backlog vacancy di nomor tak daw kani ka objective jong kani ka OM ka menginang community ka dai nam ta ban terekam prospectively mdi retrospectively but still kani ngapa say man perkemau ban bu jingkeli sarkar kini kidai ki advertisement jong ka MPSC halor ka post jong ka MCS ka vacancy jong i khasi jantia kadai tang khat wai tli kat ba ka vacancy jong ki wai pat kadai hadu ka sau tli ka MPSC advertisement habade ka post jong LD Meghalaya secretariat ka vacancy habade ba khasi jantia tang laipu pratali kat ba ki wai pat hadu sau pulai habade ba advertisement jong ka central recruitment board naka Meghalaya police habade ba post jong UB constable khasi jantia vacancy ngiyo tang shispa nyo kat ba ki wai pat hadu shispa arpuar ka post jong AB constable khasi jantia vacancy kadai tang arspa arpuar kat ba ki wai pat hadu arspa laipo kandai habade bat ka MPSC advertisement halor ka post jong veterinary officers ni pai shaka vacancy jong i khasi jantian yo tang khandai tali kat ba ki wai pat adu khalai tali ni pai biang shaka MPSC advertisement kabade jong JDA JDA kabade ba ka vacancy jong i khasi jantia kadai tang arpusan tali kat ba ki wai pat hadu lai pupra hatu ngako adbu ka jingkali biang ba ada piong ba la penjano larang isu apa kan ka OM jong 14 June 2023 ha bade ba ka detail of backlog reserve vacancy tu balik pat kini kita nge aduh mantap lara kalau mata kadun la kadai kumba pila delete pila pendam no na kali ka OM ba kamdan syu kata ka retrospective kadai ka prospective soba yakini ru ngasmo ba government kadai ban simu jika clear ba kadai ban re-advertise biang kani dia ban cancel no pat kani tekei ba ko an pau kani ka dei sya ka ba nginumla ban sya pen bit nginumla ban nget kata government ka ba ong ba nin pentrikam nin chinai ko em na ka prospective effect lekani still kadang long retrospective effect but kani ru ka pau shai bit ba kadai ka compensatory policy